rap da ke jingkemen ka ba kraus ai sin ne ka por ya ka ba ngidon pat ban yo snow ya ka Jingphla Syiem jong ka ne ka khon ka jong blai Aiti Syiem ban nganget ka ne ka Jingphla kan long ka jingker khu yang ilang baro ang ne ka por ka bamanta ngie ma ki por ka bon ki dan pring ki jingele ngidon apdeng ke jingya sham ki baharu kom ga jm ga jongi pat kham tam abangi shakri utrai ni ibe ye ki jingele ki bawan na kamon na kadiang ki bawan na khamat banadien ni ye kita nrei ni tip bagita ki baro ki long tang sipor ki de ki bla sharam lupa bat na tip ye ga ne ka wai ba kumbaga ne ka khon ka ya leng ba bu trai wi rap ika ngai ule kum juru ye ga jing im ga jong fita ni ka pot ni snap ye ga ne ka Jingphla jong ne ka khon tra ye ro you try hani kapor ka kerteng jonga kalong Aiti Syiem nga sa hamolai modet beki hani kapor nga wan hani ka jaka ya ka bangan phla ya ka ka bo try la le halor ka jing im ka jonga hani kapor nga kwa ban chen ning kong ka ka bo try la le halor ka jing im jonga ya ka bo ulapen khia I khun jonga I ba south nem I ba kerteng izing hani kapor nga ne thu ya phi ka ba jaya ni khun jonga I khun jonga na do bangan ang kha manga ilong I ba bet ba biang I ba shait ba khlan hin rei tang ka tien jong I im lait pan kran but ilat tang man ong mommy but daddy light nang ta im nang ban kran de kiwe pat ki kentien hata kapor nga ki bhain jonga ki bun sing adu sha pan ram ha ki brio ki ong ba uniu khun jong pi udon kata ka hyper attention ba ulong ba shuki ban re ai ngoi utrai bat ling ba katanga la sedang bangan wat shanungan let yalami khun jonga bangan yo ka jing sumar henre hata kasngi utrai ukran yang ba detang nakabanga shu yaro utrai ba kumjo bangan dam ha ki jing duwai hata kamiet utrai ulah kerana nga baro shisngi nama bangalung ngala kuslai shanungan yalami khun jonga namar ngam tip shu shanungan yalami I re ai ngoi utrai bo kerana nga hata kasngi ba hata kamiet ngaruai ka to bong ai bor yang bangala ban sha ngaruai shurai hang ta ka por nga dem la ki khosi ko jonga nga ang shu utrai the very next day pat nga sku thu ba utrai ai nga ta ka tien ka dai ka sam arkulai ka dekhot ka bening kong ka bong utrai ulong nong ap lang bra jonga ngan om kordo hata kasngi baro shisngi nga tre ka kam jonga nga phlang ha khama chi khun jonga nga ong shi ong ngalong ba hikai rui khun jonga ban utrai ulong nong ap lang bra jonga ngan om kordo ba kata ka por nga yai ong shi ban ni kata ka kentin the whole day nga ong shi ong utrai ulong nong ap lang bra jonga ngan om kordo ba kata ka singi ngai I sha bo utrai udapen im shi sha ba udapen khia sha I khun jonga ba kata ka por ong ma iru I ong shi ong utrai ulong nong ap lang bra jonga ngan om kordo ba kata ka por ka ba khun jonga ida ong shi ong I nga ong shi ong I hata ka por ngai dai I sha bo utrai pen khia I om da kita ki kentin ki ba ka jong ka perthai hinga ai ngoi utrai bo pen khia ning kong I da ka ba ai ka tin I khun jonga ben ong try ulong nong ap lang bra jonga ngan om kordo bana do kata ka singai I shai ka burom jong try halor khun jonga im dei shu tang ita ba inang ban ong tang ka ka sam ka ba arfly ka khat ben ko ilan nang ro ban duai ka jing duai try ba ong ko pa jongi ubah ben ilan nang bangas ngongo I utrai na do kata ka singi ba khun jonga hadu ka ni klem mat ka bamenta ilala ban kran ilalong normal kum ki we ki khna bangas ngongo I utrai taka da ni ka ponga ai men sim ye pi we ba pe ka ni ka video ka ni ka singi nga ai men sim ye pi bala da fidon ka jing ni ki jing ku slai bakat no ka no habangi dem ni ruai ni ka ang sha utrai sha ulong nong pen khia ba ka ni ka ponga kwa ban ai ka testimony shpang ka jing em ka jong aru ngala don ka jing shitam la da ki snam menta hinga khamle ki jing sumar nga ka ang be sha utrai man ka po ka de hau banai mi na do banai mi ngala ban ka jing shitam jonga hadu banai julai hinga ngam juut ngam julile hinga shui duai nga shu ka ang be sha utrai hata kasngi ka ba ngala kut lat ngasu bangala kulat nga namar bangam shim long shu kata kan thai kum banga julong nga kwa man ong yefi manga khampoi shu ka piret jong nga la lai banai kala set kata ka piret jong hadu banga onga shanungan let akani ka po renga sngu thu ba kata ka po kata ka jing jar jonga ka jing jonga ka bala ban nga ka jing trot akamet kala ban nga renga duai be utrai bangan ne thu yefi ka wai ba ka dikamit ka banga shu ka anga shu duai be utrai kam dan ko ka answer nga bangat te be utrai long nong pen khia ka jing em jonga baga ko ngai thui hin man kan thei jonga ti ong yai ngi li shim dawai na yapi tengala li shim dawai di dai doctor nga fi hab ban len o ka test
ngalaya thui ike bajah jing ime doktor dia nga fihab ile test no mentah tinggal lile taki test ngalale lu baro ka ba yong doktor bangalali pen tak report si doktor yang ayong ba fidon says how uterus ba konjo fidon ovary says ba ka bladder jok fi kala fil te hata ko pong la sukulat yong ba fihab wano ba nginle operation ye pi te hata ko pong ngale cheyeng ong ba ki doktor ki ong ba bale operation na yang re aingu you try pat ha breng kata yin men jong ayong tongin ye no sa go hatiru for the second opinion ngin pin I doctor abang le cha go hati ka dikah ka Saturday ngapin I ka doctor ki report jonga kong hable biang ka overall body check up jonga tingala le cha go hati biang ha ka Monday tikila le ka ta ka check up ngan ka na du clear du ka jonga kila le lo ka test barok khoi hinre ngani thu epi ka we ka able try le nga hata ka por mangali cha go hati ka ta ka simon dia ngashu phla be ka exodus no ba arpulai ka ka arpsang bo pin chakri u try u ble jong pi un kur khu u pu jong me bat ya ka jong me bo un shimlon ya ka jingpang na ka met jong me ba hata ka por ngam dan na koi ka kentien ban ong ri tang kata banga phla be ka tan na du banga mi na Shillong hadu banga da po cha go hati nga phla be ka ta ka linti ya ka jong ngam dan ka min sim shep ting hin ringa phla tang ya ta ka verse ba hata ka por ha banga le cha go hati tengah ada blek tak kita si brokat ki ong son shim report akapor sau shiteng tengah lali shim ya tak report akapor sau shiteng ai ngu you try ngadoi ngau try nganget baket bemila ada penkia yang hani kapor ka de bangan chakri ya mena duk ni kasni banga ong huri takatin ba try memila jet yang ngan chakri ka kerteng ka jong me ba ta kapong ong try la da me penkia yang ka jing chakri jong am ta ka dalong tang shipawa here ka ni kasngi ka ba me pen im ya ka men sim jong ngan ai lot ya ka jing im jong chame try ji su ha ta kapor ngas ngo thu ya ka ta ka jing it ba jong try ka ta kapor bangan shim ta ka report ngajau ki man ang su thu ya ka present jong try ngasu thu ya ka anointing jong try ka ba hirap bo ka men sim ka jong ha ta kapor tingila le chtai doctor ngila le pen I tikili doctor yang pidon khun ngong ho yang kum no frequency apa pidon kat kani ke jingpang kamat jong pi ngong nga ai ngu you try nga ai ngu you try ba hata kapor banga conceive ki khun khlam dan kini jingpang te hata kapong apen I ke ta ka report te ka ong ka doctor yang ba ka ta kasi Saturday bangalin ingkong ko nga ba ka jinglot jong ka jingpu jong pi ka de arlak san phau hata ka Monday ngalipin I ka report jong ba ka ta ka report jong kalalong normal lun kalalong mo ka jingero kalong mi shout try mga sus ko ngo at ka po ka doctor ka pihak banditang kini ki dawai ki ba fidan ki jing sitam ha ka met jong nga habditang ki dawai nga ai ngo you try pa utry udah pen khia jang na yang hata ka po ngamdang ka bangan le ki operation ka bangan lut ki arlak ki lailang nga ai ngo you try ngamdon ka man le ki ta ki e baro na markat bangang don ka jing sumara Shillong kilo ong yang throughout your life bangang happen dap do pai na mangamla shu bangang let sabar ko malet gi ki bring nom long normal chu hinre bangang let nga shakri you try nga sngo thu baka present try jong ka dan hata ka sniman di nga so thu try udah pen khia jana yang udah pen khia jana yang bahkan ka po nga sngongo chi shay you try baling ba kita ki ek banga dem kho si nga ka ang shu try ngam ju thia de gibna nga shu ka ang nga shu rai nga shu dwai banga ai ngo you try hapren kata ka jing e ka banga ngamat utrai udah pen khia kata ka jing pen khia jonga kam de ki benai kam de daki snem ring ai ngo utrai bu pen khia nga pen khia shi sngi ba ngawan ha ni ka por bal ngan ai men sim ya pil gi ba pet na yeng le la nu ka benta ba piru pin yang ban shakri utrai wada pidan hapen ka jing pang ka jing stam banget ba de tang utrai ba long nong pen khia ki doctor ki nurse ki de tang ta ki nong sumar hende ka jing pen khia ka ba janai ka de na utrai nga ai men se mi pi ki ba pe ni ka por la da fidan ka jing pang ha ki hospital ne ha ki yeng ne fidang le ki test ki jong fi ro khani ka klemat menta nga nget ba da ka jing ka jong fi ba pi dem kho se pi pla pi ya ma khma utrai ulong nong pen khia na benta ka jing em ka jong fi ha ni ka por nga ai men se mi pi we la da fidan ka jing e ka bakat ulum baru hele hau try ka long ka bala ko bo try le ka jing em ka jonga bu le ru ka jing em ka jong piru ha ni ka por nga dab da ka jing songo u try ka bangala bangan she ka ni ke e ka bu try la le halor ka jing em ka jonga ngani thu ya fi sa ka weru nga sngo ba ka ta ka jing pang ka jonga ka de ba ngam num la shu bangan yeng ban shakri u try henry try ho ba nga dwai da ka jing e ba da ka klam da ka mensim ka jing arta te ngai isha u try u le ki kamba halor ka jing em ka jonga nga ngai ru fi ki
bapai ni ka pau la ka jing e ka jong fi ka long kat balong ru hindra yai ne ha utrai dwai ha utrai dem gi khot si yam ka anga khama utrai ku mo utrai ulet na benta jo nga bi khun jo nga nget ru ya fi ki bapai ni ka pau ba fir finyo mat ya ka taru kum jo wa ju ku slai ngai i kan ki sngi ki bamenta ki bun ki khlong ki don ka ni ka jing pang ru ki ba ki me ki pa ki la shulong tension bed ba hani ka pau kum ki fi ki me ki paru what give up yai ne ha utrai dwai ha utrai ka ang ha utrai ka e ka bamla ha utrai ka long ka bala lu baro hani ka pau nga ai men sem ya fi la da fi don ki khun ru jong fi ki bangop ki drugs ki kiat ru wat ku slai na benta jong ki dem kho se dwai na benta jong ki ba ki ru ki ni amat ki jing pen kya om da tak jing pen kya jo ka protei ba ki let ben chim da wai na ki ni op ki jing pen kya da ba ki yo chai ka tien jo utrai hani ka pau nga sngongo yo utrai shisha na do ka men sem ka jonga ya ka ta ka met ka jonga ya ka banga su bakal apot ka nom long i eshu nom long kum ni ko banga long menta ringa ai ngo yo utrai ha bu le anga shim le ha ka ba da ki snem na le ki bana ha bu le u le tang da ki kim ta nga yo isha ka kamba ka ba utrai u le ka jing im ka jonga nga ni thu ya fi ka wai nga doni you uterus ha ka mat jonga u bala po de ki centimeter ba kum ju ta ka ovaries jonga u bala he ba kum ju ka bladder jonga kala feel nga ni thu ya fi ha ta ka sngi ha ba utrai pen kya nga na ka ta ka centimeter ka banga dan uta u se jonga badan centimeter u ka la shu ba kum ju ta ki ovaries jonga ki badan ka mat jonga ki lapan ba kum ju ka bladder jonga bala asni ka bala pot ka bamlong i issue hindi utrai pen kya nga ta ka ba kum bang na ka po jo ka kime jonga ki long ki ba bet ki ba dan jing dunai e hadu kata ka sngi ka banga yo amat ka jipi kya jonga utrai pen bet yang kum ju nga sngongo ha ka ni ka por ya ka e ka ba utrai la le ha ka jing em ka jonga nga sngo bang ngam dan na koi na du kata ka sngi ba utrai pen kya nga da sngo thu adu ka ni ka klemat ka ba menta ka anointing ka ya hera ka jing em jonga ka anointing ngam ju kelet ya utrai miet ba sngi ladang nga don hanu ka jaka ka de ba shukwa wan shiro ba pen krai ka keteng jo utrai bat nga sngongo ru ba utrai u khamshim ino ya nga hadu ka klep ka ba menta nga sngo ba ladang ngadang don hata ka jing pang nganum yo ashu bangali ka jing shakri utrai na mar ngam la ashu bangan shong nganum la ashu bangali en mahap shu thia ben ringa ai ngo utrai ba lingba kata ka jing pikya jo utrai ngala ban shong kum ni ko banga shong ngala ban yeng ngala ban yai ngam ju dan chu ka nong ka jing pang ha ka met ka jonga nga ai ngo shi sha utrai ba kum ju khani ka poru nga ai min si me pi we pe ki ba pet ba piru ba pin long kita ki khun shi sha ki ba mani dem wa da pidan pring shi bun ki jing le ki jing khuslai ka jing jong pi yai ne ha utrai yai ne ma utrai jing long ba bha u badap da ka jing isen ai what yai ne ha u but yai dwai ha u yai kerpan ba ka ek ba fidan ka men sim jo pi what you give up hinre yai ne be ho try bo try un le ka ba halor ka jing em ka jok fi te hani ka por tang ini kintin ba kindian abenta ka buram jo try amen ngai vile yo diang jikir khu ya gani ka jingphla ya gani ka jinga thu ka jinga shem jo gani ka khon ha glan tia ya jong ka ha gani ka perthai kumno ba ka ya shem yu try ba kumno bo try don kat bat ka ba ngai vile yo ma jingkir khu ba ngen duai nam ta jong phi ro ne ka por ya ka bo try ro nang ai bor ya phi utrai nang ai phi human sim ba kho ba ya ka jing pa sla ka jong ka jing em ka jong phi ya ka ba phi nang la ba ni ma de ki kam ba ka jong blai bangi shakri ro blai ba em ublay bushisha ude ublay ubale igi kamba ado menta ki kamba ki jabat ado menta ngi ibe ki kti ki jong blay ya ka bau kner ba shimla pelengkot ban yarap ya ka jingim jong ki babon ba ngai le ka taru ni rap ru ka jingim ka jong ping ni dwai ni ka por menta try ni ka por nga aingu ime ko pa madan shibon nga ni ka por nga snow ba shate ki bor jingdum jingale ki bor jong baman ki bor shaitan ki bor o shisha teng phi snow kum ba phim la shu ban yeng nga nget phin yeng ga teng ga jong jisu nga nget phin ya ga teng ga jong jisu nga nget phin da mare ru aga ga teng ga jong jisu phin sa akut sa aju utrai un long ga bor ya phi ba phin ya ken na do menta bakini ki bor ga jingdum ki kut lut baro ki light lut baro phin long ubreu ne ka breu ka ba light lut da shisha am da ga bor jong phin re ga bor ga jing trai mun sem ba khoi bangangai utrau nang le ki kamba ya ka fin yeng ban phla ban ya lap ban saki ban im na ka banta ka kertengu jisu hallelujah ngai hallelujah ka victory tra ka jingjob ka de ka jongpi na ma utrau la da job aga ding phna baru ai ka ne ka jingjob ya phi menta hallelujah ngai dwai ngai ka khu fi ni bi ka kamba ka jong trai ni bi ki kam ki ba krau ki phla ki ba nang le ka ji im jo fi am dan ki bomla namal ki eke baro ki long ki bala bu try nga duai nga kar ko ipi baro hagar tengu jisu unong pem amen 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 try nang kar ko ipi nang ai bor
unang pensle ya phi amdan ki ka bomla utrai udeu bala un le bi ki kamba oj kuslai teng jisu amen